Aish Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat bat pe ki video sakani channel Shanghai. Satangka ding bat kat tedem haga jing pen ibor. Jongga Ukraine ya ka Russia. Kat kum ka jing thu ju ki khubor hakawai ka jingja ha Russia. Lengba ki drone ka Ukraine. Kala bom ya ka station airplane thma jongga Russia. Bat haga jing thu ju ki khubor. Katai ka station aeroplane thma jong ka Russia. Lasio i setangka ding bat ka tedem. Haki bom jong ka Ukraine. Ki khubor ki ong baka jingle jong ka Ukraine ni ka Russia. Kadai halor ka jingpen pai ka leng jong ka Ukraine ni ka Russia. Haga por baka Russia kawan bom. Haki jeka paidbah jong ka Ukraine.